Daka jing temu ban penmi iau senyang nak benta ki babun ba ki kam ban pentelun hapok ga junior CE society ke balang Presbyterian Than bat kum juro ban thet ya ki uniform choir jong ga junior CE society haka sin sejan jong tayo balala kata haka khatwe tarik uyayong arcara pohon reu kalpenlong ya ka lumpung ilekai football ga bachisingi lane ka one day football tournament haka balawan bani shimbenta dik samla bani kersian ya ka jing temu jong ga junior CE society haka jing penkut ia kene ke tournament ke becisngi lawan ban sakhilang dau ba juban swer ubri vice president geseng confederation of riboy people kumukongsan haka jing don lang jong kin nongkit kam bat kin nong ilam jong ga junior CE society lembat kin nong syarai balang ka balang Presbyterian Than shushu la airu da ki khusnam sikin nong job bat kum juru sikin nong ilakai gi bakken sai jong kasngi Lembaga jika football ke bafifi lekai pidi bendon kata ka jingmu ke jongfi kawai ke bangakwa ban om kalong ba kum ki khon samla to kial nagi jingdi ki basniu kita gele ke balong kum mo lamlong biri sigaret ka kiat ki drugs pat kum ta tater mat kum joro ngkwa fi bafindon kata ka jingmu ha ka jingem ke jongfi bafilong kita ginong shong ha ka no snong ke bafidon ya ke fin contribute na gamta ke iblang kasalang kinga ay kublay gini ki team gila poy sa ka final ya ka junior society ka junior mo ka junior bat ka sopudok nga ay kublay nang tagi parlo ka jungin sa sopudok tiwan ya ka ban kersan ya ka ni ka jingon simbeta ka jung ya ka ni ka singi tungin ni thapti na ka ta ju kito sombal ni thapti na ta ju ki kum bagilong mo hagaju ka konsumsi bat kumjur gilong pramadan snong tinggi devan I'm simiki ha kapwa gilawan ban simbenta pi ki badang pule te ke ga bang akwa ban ajing mod pi kalong haba pi pule to pule pakat ka jing pule ga jong pi kalong ga jingker khu ya pi bat ga jingker khu na ka banta kalawe ga jong pi bat kumjuru ya kini kinong kit kam jong ga society nganget scam ba ka jing sim ga jong pi ya ga pin pnia ya ga ni ga one day tournament kalong kaduksa ka pabha bat ngara karpa de fi bo penyedon ka mesim ka jingi trelang ka jingi iet mana ka jinglong brio ka don ba ka jingi bakla bangi tre ya gido gi organization ma la kalong iseng balang la kalong gi politics la ne ha ka don ba ka jingi bakla tan gi subha ban don ka mesim kestan maka ta kalong banyamab bangi no methewe kita gi jing bakla te tanggini ki kitin gi bakendiat te tau beliun kurku yang hilang baro ban ngangit scam bagani ka jingtemu ko jongpi jonga junior society nang ne sakmat ban nagalyang jongi ngangala de kumukhun jonga ni ka balang ba jonga ni ka snong ngini do rangkat bat fi hagano ko pol ka ba fi pidon kam